to filajus ngau kumba ka jim jampi ka long ka we na ke jing kundrum kan ram ka bakarawa la i kumba barok kat ka bapi kita ka brano wat labi persangkat no kat no ban penne ya ka tongin long ki basisha ka jim ka la ban long ka bajanjar teng teng ka long palat kata ka jing kundrum kan ram ban ya ka bangi la ban mundur ka long ka bajanjar Henry kumno ladangan ongi pipa ublei ula ban shim ya kata ka jing Kulumar kata ka jing jar jampi bat ula ban pengkelai ka sya ka kamba benda ka singi ngin yakren sipang ublei uba pengkelai ya ka jing snu sya ki kamba haka bakut jong kene ke video fin sayo I ya kita ke jing ele ki bomla bat ki jing syaram jampi kim de tang ki jing je accident ki de ki jing ben bet na ka benta ka ka bapala hoj kala ban long ba katahi ka bapi yele menta kalak ban long tang ka jaka kha jong kata ka jingker kum ta to snap ha namar ha ka bakut pin sayo I ya kata ka jing jong pi da ki khmat ki batamai ka wei na ki ki ba phla tam shi phang uble ka long ba ulong uba kerpang ha ki ki ba omla ban long u bom penjengai yelade na ka jing u yaj ha ka jing ka Bible ka dap da ke jing itu khana shpang ki bru ki ba la pen kala ya ka jing im jong ki da ka bor jong uble bun sin ha ka por ba ki ki long ki ba snutam perkhat ba habangi pule ya ki ne ki jing itu khana teng teng ni klet no haduk kat no kita ki jing long ki ba snyo ha ka jing im ba shisha shim ya Moses kum kan nuksa hanne ulong ubru ubadan kata ka jing im ka ba kalai ubala pensan penrang ba ha ka yings im jong ufaro kumus im Egypt Henry haka jingisha ude u Hebrew nangta haka we gasngi Moses ulale ya ka we ki jing bakla ka bakarawa but haka jing bitar jung ula kumpen yap ya we unom Egypt enda la lap ekata ula petno ula no ya ki baro ki ba utip Henry ublay shim la no ya Moses kata ka jing kulumar haka menor ka jung ublay ula penkelaya ka sya ka kamba na unong petwir Moses ulalong unong yalam ubala an pelak ya ki Israel na ke jenglong merau harwi Egypt ublay ula kendo yu harwi klau hapeleng jong kata ka jing kendrom kendram ka jong bat ula khot yu sya ka jing krau kata kalong ka jing itenat jong ka bor ublay ke ba I kumba kalong ka lenti ka bayap hangi bonsen kalong tang ka jing stang jong ka ka ba omla bangit hakti jong haka kitab Exodus kalong balai kita khot ka ba ar ublay ulong ha Moses nang long lembat me kini kisan teli ki kintin kila penkela ya ka jing im jong Moses na unong petwir uba petwir sha unong yalam ubomting ublay shim la shim ya ka jing snu ka ba Moses ulale bat ula tre ya ka haka jing thumu ba kenja blay jong na ka benta ka kamba habang idon hapleng jong ka jing kulumar haka jing jingi kalong ka ba ingi ban yo I ya ka dur ka ba syai ngikwa babaro ki jing jongi ki jing kunrum kunram jongi kin kut no tangkum tohi ban laj ya ki benta ki ba Henry ka por jong ble kamde ka por ka jongi uyo I ya ki ki ba kham khrau na ka benta jongi kat bang ngidang don hapleng jong ki jing uble udang trekam ya ki shadin hakirukom ki ba nimla ban mutur kalongkum hakapor ba unong shnaying usna ya ki laba fiyo I ya ka jingte ka badang shna kalong ka ba kendrum kendram teng teng ka deubelat shane unar seto ki mau ki ba sapret kalong keleng sabong jong ko to ka jaka ka ba sapriang jing sawa ki jing kulumar ki lengkhot lengkhai ki ba sapriang keleng sabong jong ko to ka jaka Henry unong shna jong ko to ying misteri udon la ka jong ko plan ya ka we pa ka benta ka ba ula pensapret menshua Henry enda una dep kalong ka ka ba itnat bat ka ba pura ublay ulong uta unong shna jengte ba kenjablay pasna bha ya ki ka ba omla ban ngit na ka jim ka jongi wat haba kamlong kumta na ka jimpit ka jongi perkhat phi ya o Joseph la dimrau yu da ki hinmen jong la keno lamler bat la set patok yu kan jin dalalong ka basuk yu ban perkhat baka jing im jong kalong ka jing ka jot Henry haka kitab Genesis kalong ka basan pau ka dekot ka ba arpo Joseph ong ya ki ka ba phala haki hinmen jong habaki kendu biang yu plat mu ban pen snu yang
Henry ublei ulat mu ia kata ban penbha bat ban pendep ia kata kebab mentah. Kajing penim ia kita kebabun. Kajing sniu jong u Joseph kala kelalong ka kamba kebab penim ia kajat benru baro kawai. Ublei syam la pensarwakai ya kanu-kanu kabenta jong kajing sengosi lene kajing jenjar jong u Joseph. Ula pendon kam ya ka baro ban wanra ya kajing tumu ka bakrau shibun ban ya ka ba u Joseph ula ban mudur. Kawai na kijing hisha ka ba penskantam ha ka Bible ka lomba ublei ting ya kajing snim jongi. Ha kajing hisha ula kular bandon rengkat patni. Kat bangi yat lengba jongka. Kitab Isaiah kagudang kabashipho ko ongkom ni what shifting namar ngalong lembat pi what kuslai naba ngalong ublei jongpi ngan penklanya pi ngan yarap pi ngan krisyan yapi dagakti kamon ko hok kajonga. Kani kamde tangkata kajing ong kabas ngautenat kalong kajing kular na ubleihi. Habang ngidon hakapor kabadumtam hakajing imjongi kalong kabasuk ba ngin sngo ba ngila syai no marwe. Kumba om dan bas ngaut hu ya kajing sengau si lene kajing kajungi. Henry ublei ukular ba undon hangta batni wat hakajing kajing pait no jongi. Kampen kenria no yau. Kapendan yau syangi. Ublei urung hakajing sengau si hakajing bat hakajing ting kijongi. Uwanra ya kajing suk bat kabor jong u bankit yangi lengba jongka. Berkat syapang jong u Daniel hakakrem jong using. Habala berat ya u Daniel hakawai ketliu namar ka jinget ke jong. Kala longkum kata ka jinglong keba omla banlong laker saudong yu daki sing ke batangan. I kumba om I don jengker menshu. Henry ublei ulap ha ya u angel jong mankang ya ke syuntur jong kita kising. Da keba yada ya u Daniel hakrukom keba pala. Ke kebalat mu kum kajaka jong ka jing penjitop dan ka jing penjot. Kakelalong kajaka jong kajing pelaj. Haduk menstep u Daniel ulami klem jeng mensau. Bat kajing pelaj im jong u kalong kajing pela kabakhlain bor. Bat kajing long basisya jong blei. Kajing im jong iru u blei ula banle ya kajong. Ya ka kabaki we kila ban yo I kalong kum kajing kut jong kajing itu kana jong. U blei u yo I ya ka kum kajing pek nagabenta kakamba. Habang ni syanya hau haplen jong kata kajing sniu jongi ula ban pendon kam ya kakum karansan na kabenta ban penbha ban penpau ya kata kajing pha jong ban pen I ya ki wepat ya ka kaba kabor bar kajing I jong u kala ban pendep hakajaka ban sya batai hakita kajing jongi ni kelalong ki takinong sakhi ke ba im ya ka kaba ublei ula ban le hangne kadon kajing hisya kaba kongsan ba ublei unpun kela ya kajing sniu jongi sya kakamba. Ni hab ban IT ya ka hau. Teng-teng ni pelet jumut han haduk kata-kata ban pembeihi ya kita ke. Haduk ba ngilaklet ban ai ya ka hau ta ubala ban pengkela shisha. Ni persyang ban long ki hero jong kajing ya thokana jongi hi. Baro kata ublei uap yangi ban kendriak no kenang ba unla ban shim ya kebo. Kalong kumba ngikit ya ka jingkit kabakia ban persyang ban pembit ya man la ke jing bat ban khoslai ya man la ka jingtip kababnya. Henry ublei uong hakashiti ka ban kong sha Petros kon basan ka khot ka banyo tu bret no hau ya ke jing khosla jong hi baro naba usumar ke phi haba ngi pelaj leningi ajaka ya ublei ban ya hakrukom ke ba nimju perkhat bakan long kajing ai tilut ka pelilat ya ublei ba unrung bat on bengkela ya kajing im kajongi perkhat ya unong ork shrong lani unong shna ya umau marbul lada utu umarbul ula pangkren lekse undal unjindala ot ya kata kajing syaktit lengkhot lengkai kajing syak syo ha uternem bat kawe pakawe ka lengkhot lengkai ka balapun kediak no na ka met jong uta ustation. Henry kita ke jing terekam kiba kilong kiba penpau ya ke jing tere ba internet ke badan hapo nilong kum uta umau marbol bat haba ublei bat ublei jongi ulong uta unong shna mau marbol leni unong shna station
Ting utit yang ida uternem, ting utit yang i nasya kediang nasya kamon. Uweng no ya kita ki jing na ka jing jengi ban pen internet ya ka jing jengi berharga hado in long kum uta umau station, umau marble uba internet tam jong kasno. Ngan IP da kanuksa ka jing jia ka basisya, ka balapan aiman CP. Hatu video sngo shipang jong ki beru ki ba kendu ya ka jing ka ba krau tam. But kiba dang syampat ya kalat ban kiu halor jong kita ke jing jong kita ke jing syam jong ki namar ka jing jong ki hauble ngan IP ya nuksa jong ka we ka kenthe ka bakardeng ka Bethany Hamilton kanong surfer ka banong syong ya kitu kiling har hagduriaw nong surf ka bat tebet pa kala do no ya kti ka mon jong ka hakata ka jing sha thambor jong ka ha udok ha shark hakapor ka bakaran dangdon khat lais nem karta kadba kadang solve halor jong kudrio berkensan uwe usyak wan mat utaj aka nakhnat jongka hakata ka jinjia kala dukno ela ka jong ka khti jongka hoi nak menta jong ki babun kane jin dalalong kata ka jing penkut yo ya kata ka jing not jongka ban lech solve leni ban syong ya kitu kiling halor jong kudrio Henry ka Bethania kala syania hakata ka jinget ke jongka da ka basyania hauble Baudon ka jing temu nak menta ka jing im jongka what happened jong kata ka jing jenjar jong kata ka jing im jongka Henry tang hadin laibanai bakal lakhia kala shimbyang ya kata ka solve ka jongka bakal late ben shombyang halor jong ka duriau bakal long menta ka nong kren ka ba aiman sim ka nong kren ka ba job but ka ba sam ya kata ka jing itu kana shpang jong kata ka jing but kata ka jing la jong ka keleng saudong jong ka perthai ka jingya thu khana jong ka Bethania ka long kata ka jing pensha ba uble syam la penserwa kai ya ka no ka banta jong ka jim ka jongi om ya ka jing siao si om ya ka jing ting leni ka jing sha phaiden ka jongi abang ibu ya ka baro hakti jong u pundon kam ya ka na ka banta ban pen kentiu ya ki we pan wandra ya ka jing kermen bat ban pen i ya ka jing khlan jong ka jingi kumta habab hitbek ya ka jim jong pi bat pio i tang kata ka lengkhot lengkhai ka bala terkhong kan mau ba ublei ulong unong shna ubakrau syem teng haba phidon habdeng jong ka jingma lani kulmar jingmut ula pengkre ban pengkela yaka sha ka kampa ki jing do mensim ki jing do jingkermen bat ki jing bomla ki de ban long kata ka jingkut jong kata ka jing to kana jong pi haka jing sha ki la ban long ki rukom ki ba ublei pendon kam ban thau ya ke ka ba internet rom pra arpu pra ka ongkum ni ba ngitip ro ba ki baro ki ya trekam lem ya ka ban penbha ya kita ki ba ya uble ya kata ken ya ki bala khot kat ba kum ka jing thumu ki jong baro ki kentup ya ka jing snyu habangi ya uble bat bangi bu ya ka jing im jongi hakti jong ukular bantai ya ki baro nak benta kajing pha kata kalong kajing kular kabap hilla pan bat scam lara fis ngau bakani ka khubor jangam taka singi ka pan khi ya ka mensim jipi wat bu ya ka tang halade wat sha bakani ka khubor kan kut tang hapi share ya kan video sha ki parlok jampi sha ki bahayeng hasam jipi ki ba peace ngau ba ki ba don kam ban yo ya kata ka jing pen ngan mau ba uble ula ban pen kala ya ka jing sniu jong ki sha ka kampa bat lada fila pengkre ban ngam jeliu syapo jong ta jingkular jong ble bat ban lap shu ya kilat ban syem ya ka jingkermen bat ka bor pet ya kibat ki video ki badan hapo jong kane ka channel ka jongi kan mau ka wei pa ka khubor ka badan hangni kalong nak banta ban pen suri phi ban kan mau ye phi ba phim judon marwe bat ba ka jing i jong uble kalong ka badan bor ban penkela wat ya kapor ka badum tam jong ka jim ka jong pi ublei ulong uba kloy ban shim ya ka jing snu jong pi bat ban penkela ya ka shaka ka baphala kumta to bat scam ya ka jing jong pi to sa bat to nang yo mensen to tip ka kamba na kamta ka jim jong pi ka laban don hangni hajan jong pi insa kan do pi ka vipat ki video tar hadu ka kapor nak banta ka borom jong ble tungin ong lang amen.